Ngobang chim ganambar jingwai, she's pa pra pulai, yue pra lai. Kusakramen kutrai, basa reaperte, saudong ngiwan yapai, nami pan jisne, Jisu iai gerpaken ut, kisur jingit nadu donut, kusam kramen kutrai, kusam kramen kutrai. Amin. Ngiyo Jisu Aba Boy Jing Susah Merah Yaki Badu Minyan Yaki Umar Ashkor Pai Jong Min Siu Siu Niut Yalaki Jing Sâu Diao Amin. Ngiyo Jisu Amin. Ngiyo Jisu. Ini roh ban pendon berom man lagu por. Ya ke sakramen bekui tam man balong blei. Ka berom hau pa berau kun beraman sim bakoi. Bag lalong aku meningkong ju mentah berbarabor jinom la jinom amen. Ini roh ban pendon berom man lagu por. Ya ke sakramen bekui tam man balong blei. Ka berom hau pa berau kun berau mensim bakoi. Umbak lalong aku meningkong kumciu mentah berbarabor jinom la jinom amen. Ini roh ban pendon berom man lagu por. Ya ke sakramen bekui tam man balong blei. Ka berom hau pa berau kun berau mensim bakoi. Bag lalong aku meningkong ju mentah berbarabor jinom la jinom amen. Iro yamego Jisu. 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 Imane yamego Jisu. Imane yamego Jisu. Mane yamego Jisu. Mane yamego Jisu. Blai sibun ko Jisu. Blai sibun ko Jisu. Rai Jisu we. Ini jan mit ngi sungu yami, ngi ro yami. On ngi pendon berom yami. Namar me don berbor kan bat ngi. Meri me sumar yangi. Nagapor sakapor haga jeng em jongi. Ban me peten lenti yangi. Hagi lenti ai. Jong jeng em jongi. Rai Jisu we. Ngidap da jeng sungu ke wakrau. Ya ke jeng ai e. Ban ke jeng kerku ke bamla thek sei hanor jongi. Rai Jisu we. Ngigar pat yami bamen don lang bat ngi agani ke por bakentang.
Kini kapor ka bakhui kapor jong jing ai ai kapor jong jing tha sei kabamla don lang bat ngi sha yengi bangin wan sajan jomi sha yengi bangin don hasanda jomi sha yengi bangin yaro yami sha yengi bangin songu yami Yesu bai don lang bangi Yesu bai aga jing jar jar jongi aga jing puson jongi kebangi kwa ban puson alor ka jing kerku keba mela kerku yengi mengin nyau tang ya kita ke jing ai ai ke ba mela the sei ha ke jing im jungi yuan hang ni ban pen pau ya kita ke jing ai ai bari ke jing khu ka ma mela khu yengi yuan hang ni ban pen sngau hami ru ya ke jing don kam jungi kabang ia kendu haga jing im jungi wan berpen sengau home ya jing don kam jong ki hinmen ki para jungi ki parlok ki para jor ki badon kam ya jing ai e jomi in rai sakawe ka jing rai kum ka jing songu kum ka jing ro Yau try jungi Yesus Kristus ubadon ha kayu kares bakoi. Trên number July, Hispa Prabhuve. Iway pra iway. Shem ya
Yemego Jisu, Yero Yemego Jisu, Yero Yemego Jisu, Yero Yemego Jisu, Blaisibon go Jisu, Blaisibon go Jisu, Imane Yemego Jisu, Imane Yemego Jisu, Blaisibon Jisu we. Rai Jisu we hagani ka klip mat bamenta. Yuan ra akmar jungi nagbenta kicing don kam jungi. Nagbenta kicing don kam jong ki parlok para jor jungi ki men ki para jungi. Ibi kendu jing aga jing im jong ki. Jisu we don lang bat ki. Sanran ye ki. Yai lang bat ki, bat betin lenti ki, don ki bapang ki besitom, don napreng jong ki don hatme rejong ka jing yap. Jisu we, don hajan jong ki, don hasenda jong ki, parai bor ye ki. Ben klanya ke jenge jongki Gila ban ong Hoj ko try ngangai Hoj ko try ngangai Tua ban yu asngau yu tui kentin ke jongme ki wan melaong Ka jenge jong pi Ka pen koj ya pi Yang kan mau naga history jong kajing im jong mi lengba ke gospel don sibun ki briu ki bamalaya kendu ban meladap da kajing isnai aba ki wan shami da kajing kermen da kajing shanya Bakin sayok biang ya kejing koi jing kia. Mem simla pha thali ki. Bakin lech pai saying hagaju kejing long. Rei mela ay ki da gawai pan. Kejing long. Jong kejing koi jing kia ke bapura. Namar ngi ngej skem Jisu we. Hami om don ka e ke ba mem la ban le. Hami barok hoi kalong kabala. Ika kin Jisu ke bakang lad yami. Hagaba memla banle ya kata kebagi men ke para jungi ki don kam ya ke jingkoi jingkia. Ki don kam ya ke jingkoi jingkia. Kaliang jong kado. Idon kam ya kajing koi jing kia kaliang jong kamen si
idon kam ya jing koi jing khia haga bia dei but haga jing mut jing perkat idon kam ya jing koi jing khia haga bia dei syapang ke jing ya ma bat ke jing e nama ngitip baga jing e bet ke jing ma kalong ka dawai jing pen koi kalong ka dawai jing pen khia na ka banta ka jing im jing e kum ki breu abang yo jing ma na la ki men ki para jing e ngis ngau bangila klain ngis ngau bangila syai om tang ha ka met henrei ha ka jing ngau ha ka jing perkat bat ha ka jing im kabang ya kendu ha ka jing ya dei bat la ki jong kin men ki para digum ta try jisu be pen kot yang i pen kot yang i pen khia yang i ai bor yang i Rai ardekot ya ketua jing rai kan nambar si spa prapu pra ngatrang ya me jisu ngin trang ya jisu nadu ke do nut nadu ka men sim nadu ka jing mut jing perkat jungi Suki jai ngin rai katoga nambar kebahan reu ingin ut suki jai
Ngatrang yame Jisu Ngatrang yame Jisu Nyitrang yame Jisu Nyitrang yame Jisu Bamen wan hagi doon no jongi Nyitrang yame Jisu Bamen wan ban penkia yangi Nyitrang yame Jisu Bamen wan ban penkoi ban penklain yangi Sisin ngin kenud biangit itu gisur jing ruai nembar kebasan Atrang yame Jisu Blessibun Jisuwe Blessibun Jisuwe Nisungu yame Jisuwe Niro yame Jisuwe Mamalas ngap ya gijing ruai gijing kenut jongi Mamalas ngap ya gijing duai jongi Inang yai gerpat yame Jisu mamalang yai tek say Halor jongi iway pa iway hagi yingisem jongi ha gijing tray jing kta jongi ha gijing lek jing wan jongi ha kapule kaputhi ke jongi kiba ngijule berbor man lagasngi penpura mame yaki ki bom long pura hagi kam ki jam jongi ngin lum lang ya kini kejing duai jungi lengba kejing duai ke bau trai jungi ulai kai ngi ban duai uk pa jungi ubah hapeneng kan long ke bakui ke gerteng jungi kan wan ke hima jungi kan long ke mon jungi ha ka kendau kumbah hapeneng wa ngi menta kejing bam jungi ke bahala ke sengi Atau maaf yangi yaki ringkang jungi Kumbangi rungi maaf yaki balak seniw yangi Marwat yalam yangi syaga jing pensyoy Hanrei tukla yangi na kabas seniw Penembar jing ruai hispa nyopo kendai
ingin ya duai ablay da kani ka sakramen bapla melabu pedeng jungi ya kajing kan mau kajing sya si tom jumi tuyara bingi ban buram ya kamet bekasnam jumi kenang bangin yo berobor ikiso jong kajing siuspa me wa imar basan syar junom la junom Amen. Ngin pediang ya kajing kerku jong blay pun kerku yang i wei pai wei un kerku ya kilong yeng kilong sem kajong i Rom hau pa bro khun bra man sem ba khoi Maglalong na kumanikong mencuba berbor cinom cinom. Amen. Trên nằm bờ rái lái spa lại phật nhiều lái nhiều ngawan ban mani yêu thay lấy cho Aga ngerteng upa berukun beraman sim bakoi. Amen. Jingai ai jung trai jung eu Jesu Christ. Kajingai jung blai lamar selok jaman sim bakoi kin don ringkat bat pi baro. Ringkat biru. Wan men ko para tungi kubur bangilong kinong pom. Nang bangilong ki balakre ban le niam ya ki jing maya bakoi. Apla hau blai badon bor baro rapi ko men ko para langalale pop sibune daga jing perkat daga tin ikam rejing le daga jing le balan jonga daga jing le balan jonga daga jing le balan bakrawe jonga
Namar kata ngagarpan ya kemaria bakui. Kebai Bayai sa sa kathai sati. Ya ki angel berkiru kui. Bayai pi kon men kubara. Manduai na kebenta jonga. Au trai play jongi. Play badon bor browni snai yangi. Mandalamap jiki pop jongi. Unialam yangi sya gajing imbam jukun. Amen. O try to his name, Try to stay. O Christ to his name, O Christus name, O try to his name, Try to stay. Tungin ya duai. Open key ya kamon jong kirunge jong mi. Ngi kerpat ko try. Ba da kaba wat. Kam sidrhem yo so jong ka kam lay jong mi. Indup shem kam kerhai. Ya giso bapen kia jong ga jing ai e jong mi. Tau try jong e Jesu Kristo kun jong mi. Uba emar basen sha rengkat bat mi. Ha ga jing along ka way jong men sim bakui. Ublay junom la junom. Amen. Jingbuli na kitab Daniel nong itu lupa. Hagitu gisngi Daniel ulaong hau Nebukadnezar. Pilayo ipau kusim badhakmi kadurmot kabakraw. Kani kadurmot kabakraw bad kabapernai hadu kata-kata kalayeng hakmat jongpi. Bad kadur jongka kalong kabaitrim. Kakli jongkani kadurmot kalong dakaksiar kabanilla. Kasyadam bat kiksangkiti jongka da karupa. Kesingkai bat kilbong jongka da karnong. Kipungkjat jongka da unar. Bat kislakjat jongka siteng da unar. Bat siteng da gadau berta. Katba pidang pej. Laslot ya uwei umau. Na ulum. Om da kakti beriu. Bat ulapaku ya kata kadurmot ha kijat jongka kibadau unar bat kadau berta. Bat ulapenpaj lingkot lengkai yaki. Nangta unar kadau berta karnong karupa bat kaksiar. Baro lang kilasya penpaj lingkot lengkai. Bat kila-kila kum ustaj ha kekentem ha keporliur. Bat kalaer kalarong no yaki kat hadu bat ba amdon dak shu yaki. Henry utau mau ubalapaku yakata kadormot ulakela ulumba bat ulapendap baro seperti. Kani kata gajing posniu mentang nyethu haus im ya gajing mud jongka. Mapi kus im jongkis im bat hauba ublay jongka beneng ulaai ka jinglongs im kabor ka jingklan bat kaburom bat hauba ulapin kamti kat haba kisyong ya ukun benriu kimrat jongka klau bat kisim jongka sun da ka penlong yapi ban senjar halor jongki baro pidei kata kakli badagak siar. Hadin jengpi kan sami kawaipat kahima kabakham telot ban yapi. Manangta sakawai kabalai kabadakarnong. Kaban sensyar ya kapertei baro kawai. Ba endon sakawai kahima kabasau kabaklan kum unar. Namarba unar upenpaj lingkot lengkai. Bat upen luat ya baro. Bat kum unar ubala penleku naphang. En sapelaj. Bat penleku lut yakini kibahaswa. Bat kumba pilayoi ya kislakjat.
bat kisim pria kejat kiba long siteng daga dau bertha unong thau kiu bat siteng dau nar tikan sa long kum unar kandon haka thik kumba philayo I ya unar balakhle lang bat kadau bertha bat kumba kisim pria kejat jengki kilong siteng dau nar bat siteng daga dau bertha kumta kata kahima kanlong sibenta kabaklan bat sibenta pat kabatlot kumba playo I ya unar balakhle lang bat kadau bertha kumta ru kinyamilai lang haka poika poiman henrei kin om yeteli lang thik kumba unar om yakhle lang bat kadau bertha bat hagis ngi jong gitu kis im ublei jong beneng unsa sengi kahima yakaba omla satya ban penjot lamni yakabor sensar jongka an I hakawai pat ubriu upaj benriu kan sapin paj lingkhot lingkai yabaro kini kihima matkan pendu no yaki henrei maka kane jinom kumba philayo I yau mau lasloj na ulum dagakti briu bat ulapen paj lingkhot lingkai ya unar karnong kadau bertha karupa bat ya kaksiar ublei bakrau ulapen pau haus im ya ga kapan saja hadin habut kajingpos niu kalong kabasisha bat kajingmut jongka kalong kabasai Tin jong utrai is ngongo yau play kasam kajubab jengpi kalong turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom tuger khu ya utrai baro pi kijing tau jong utrai turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom kajubab turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom tuger khu ya utrai pi ki beneng turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom kajubab turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom tuger khu ya utrai pi ki angel jong utrai turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom tuger khu ya utrai baro pi ki halor ki beneng turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom kajubab turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom tuger khu ya utrai pi ki bor baro turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom kajubab turwai ya ro ya u bat tupendon burom ya u junom sengau bahaya yeng Yang skam hadu kejinyap uong utrai bat ngan ai happy kapan sengiat jong kejingim Undon ringkat bat pi ringkat pil ing pule na gospel bakhui kat kumu Lukas ka burom ing utrai agata kapor ba katu ganingun kilia kren sepang katempel kumnu ba lapan itanat yaka daki mau bakan sai bat kijin ai subha uji su laong ye kini ki ba pio I kisngi kin sapoi haba en sapens en
pensa hang ni wei umau halor jong wei pat yau ba en pentua ti kila kili u kunong hikai lanu kani kan urlong ban kan don kadak kasin ayu haba kani kasdang banja ti ulaong to sumar ba phinom sha ya lambakla nama bun ki breu kin wan ha ga kerteng jonga da ka baong ngadei uta mat kaya kalapoy hey wat but yaki parhaba pios ngau chapang kitma bat ki jing khiwen wat shepting naba kum kini ki e ki dei banja shwa henry ka jingkut kan saja si sendon nang ta ula ong ki ka wei ka jaj ban riu kan ya le persha ya ka wei pat ka jaj ban riu pat ka wei ka hima kan ya le persha ya ka wei pat ka hima endon ki jumai ki bashir kai mat ha ka leng saudong kin don kin nem snew bat ki klam bat ki badon ki jing itrium man ki dak ki bakrau na beneng ka ko spelu try Jiro ini Chris Yos ngau ya kini tin jong blai ka ba la kren hangi ka kitab jong Daniel ka ya thu yangi chapang ka jing po snew jong usim Nebukadnezar usim ula balasan syar ha ka por jong u prophet Daniel aga Bible ngiyo i ba don bun ki riu krau ki ba labut yo blai ki ba lapho sneu tum kanuksa Joseph ulapho sneu syapang kejing temu syapang kejing mut kajong u kaba uladon Jacob hagajutang barim ulapho sneu Berngi ngau mentaru uneus im Nebukadnezar upo sneu Kiriu start perkat syapang ngiyong syapang ka jingmut jing perkat leni ka gentin ka balong simple kini ki start psychologist ki batai bat ki ong ki thu hangi bagajing po sneu kalong shibenta jong gajing im basisha jongi the reality of life hagabang ya kendu hagajing im jongi lane ka wanja hagajing im ka jongi namar gajing perkhat jongi ka jabing jongi ka perkhat bat ka yo i ye ki e ki ban saja ye ki e ki ban salong mateng teng ka wanja thik kumba ngi post new lani kadon ka jinga pher ka bamu malu mala henry ka jing post new ka bangi post new teng teng ka ya thu lupa ya ka e ka ba ngin saya kendu ha kisngi ki bandang wan idon ka tu kini ki mai kini ki rustat ki babatai chapang ka jing post new ka balawanja bangiyo i ru rapi puli hagani menta kasngi ka bangyo sngo chapang kane ka jing post new jong usim Nebukadnezar yo i gitu ka jing pha jing post new jong u ya ka tu ka image na te ka tu ka dor ka ba ha ka met jong breu la don ki jai tiar ki ba pher unar kaksial karnong mat umau kani ka kren ya ka jinglong basisha jong ka hima jong usim Nebukadnezar ha ka bakhadu kani ka hima ka bakrau jong usim Nebukadnezar ka jot ka pra kumbayo i bo to mau ubala klong hi dalade na ka sibenta ha ka mau yo i kala tengku ya ka to ka dor ka bala don ya kitu sibun kitu ki wepat ki jajing thau mat kala pra leng khot leng khai
bat hadin ketukan nipor kahima jong im Nabukadnezar kalapra lengkot lengkai bat lawan pada kawai pat kahima kabayo tu ia kata kajing pos niu jong Jacob kawan ja ha kajing im ke jong u hadin bu pos niu ya gitu kisong keu inmen ki para jong u ile kumno kiliya sala ban penyap no yu namar ba uya thu japang ka jing pos niu ke e ka bajia ka e ka balong patang uwe uneu song ke ubadon hapdeng u yengs kem henry ki we baro ki adem mani ya uta usong ke ubah pedeng tapi puli na ka jing thoma ko philap mahabau Joseph uladon hab Egypt kini ki men ki para jung u kila wan bandem hagi kejat jong Joseph ha kapor bamaki ki kan du jing ka don katu ka nyong kumno katu ka jing yap thangan ha ka ba mdon shu ka bam ka di kila wan bar kila dem hagi khma jong ha kejat jong Joseph ban yo kau ha ka ba ma u uladi namar ulalong ustivot lane unong sumar ya ka spa ka phau jong kai usim Egypt te gumta teng hanga jing im jungi habang i pos new idon kam ban puson hanga jing im jungi bale si kala ban longkum ni kala ban longkum tai balada kawan dia hanga jing im jungi we will not be surprised hanga jing im jungi gospel ke thu yangi japang kani ka jita ki sngi ke bakhadu hanga ba mangi ngase kandu kani ka jing kran jong Jisu japang ka sngi bakhadu ka thau ya ka jing ya kandu jungi shimet kam thau lesi ngila badong na kabanta ka parthai baro ka we hanrei nga ngaya kendu yau blai hala ka jong ga jing im ha ka por ka bangaya kendu kum kanuksa kihinmen ki para jungi ki bala khlat no kani ka dei kisngi ki bakhaddu ha ka jing im jong ki kama ki kendu ya u blai ki yo i lupa ga don lupa ki dakishin ki jing jenjar ki jing sitom ki jing pang ki balai phauja ngi ya kendu ha ka jing im jungi para ka bakhaddu haban ino no ye kene ka parthai namar bang haban lek pai sala ka jong atlong ka bamangi ngilawan ai begene kitin jong ble ka mangyo sngo kan pen kelmau yangi berkan pen slur yangi bangin ya sakmat na ka benta ki kam ki jam ki bau ble ula ai hangi sngo bang sim gan bar jing roi lai spa nhiều phui lai nhiều iwe and I
Hai kepara bagajing kenya junga bajung phi kan long bapiang hun hau blei upa badon bor baro. Tu try pian cinya ni kiti jumpi na kanta cinya ro kaburom kagerdeng cemu kejing mencoy ini mereka balang aku cemu baro kawe. Tu priang ko try ngi terwa ia kejing terwa kan ba kentang. Ya kiba me hukum yang i ban IT kentang haga kerteng jong me. Ma to penlong yang i barobor. Kiba ko ngu ya ki hukum jong me. Kenang ba leng ba kini ki jenai. Endup pediang yang i da kajing it sebun jong me. Dau kresu try jong e. Amen. Try undon rengkat bat pi. Ringkat berpihak. O kan tiu ya la ki do non. Ikan ciri kisau. Ngini ai ngu yau try u blei jong e. Asyam hok berkade. Dai si sha ka shong hok bat kadai kalong kadai ti jungi bacing penim yangi haman la ki por ke jaka banai ngu yami ku pa ba khui tam leng bau khun be ye jo me u Jesu Christ ubalong ka tin da ka ba mala thau ya ki e baro ya uba mala pha shangi ku munong penim ba nong su spa ubalong do da men sim ba khui ba di ubala kha na ga thei suti kat bau dang pendap ya ka mon jo mi ban pen yo ha me yo pai ba khui ulah piari lagi kiti habau lai sya sitom kenang ba undup that no ya ki sai te sai khum jong ka jing yam ban ba un pen pau ya ka bor jong ka jing mi pan ina mar kata rengkat bar ki angel bar ki ru khoi baro ngi pen bana ya ka borom jomi kat ba da ka wei ka sur ngi pen bana Ubakui utrai play by kapeneng berkepercayai tidak berkepuram cumi husana serong tam enyeroy uban kekerjeng utrai husana serong tam da si sha melong ba khoi go trai ka thammei jong ka jing khoi baro amar ka ta ngi karpa yame to pen khoi pen kan tang ye kine jing terwa jungi ta ka pha yo men sim jo me kum jer halo jong ki ma kin dup kala long yangi ka met mat ka snam jong trai jong yu Jesu Christ aga por bladino yo u badla ka mon sngo bha ula pediang ya ka jing sha sitom ula sim yo pu bad ka bai ngu yami ula kedia yo u badla ai hala ki sanran u ong o sim patobam na kani phi baro namar kani ka long ka met jonga ya ka ban IT na ga benta jong phi aga ju karukom dala ya ba mulai sim ya khuri badak bai ngu biang yami ulaya ka lagi sanran u ong to sim patu di na kani phi baro namar kani kalong khuri jong asnam jonga jong jutang mathmai bad bam jukun ya ga ban penmi na ga benta jong phi ban na ga benta ki babun ya ga ban ma ji pom to le ya gani ban ken mau yanga Kajing maya jong kajing ei Atasin Ni bom yu ni u Bat ni di na kali kakuri Ni pen na kajing ya jong ni kurai Amar kata ngi kibapen menta ya gajing ya bajimi pa jongu ngi terwa hami ko trai yu pu gajing em mani khuri jong gajing panem ngi dai nguai dem namar mlanye ngi kibabet banyang khamar jomi bad ban sakri yami da kabas ngauret ngi kerpat yami bangi kibayo benta hagamet bekas namu Chris ngilong kibala penyateli kawai daumen sim bakoi
Tukan mau ku teraya kebalang jomi kebala priang asla kepercai. Batu penjana ka haga jing ringkat baru Francis ukpa bakho jungi. Victor Lingdo Bishop jungi bad baro ki Lingdo. Tukan mau lemro yakin men ki para senrang berkentai. Ki balayo thia da bakar men ye jing mi pan. Padia baro ki blaklat no jing isne jomi to pediang ye ki sya jing shai ka kemad jomi. Tu isne ngi baro ngi kerpa dia mi. Kenang ba ringkat bat kamaria thai suti bakho jak mi jong ublai. Ujosa bakho jo kurim jongka. Ki apostol bakho baro ki rukho. Ki balapan subha ye me pateng la pateng. Indo belong ki babit banyo bentalem hai ga jing imbam jukun. Banyo ro pendon buram ye me rau kun jo me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u. Kan long ame u blai u pa badon bor. Aga jing along ka jong umen sim bakoi baro ka buram berga jing ro junam la junam. Amen. Bala hukum ingi daw nong penim bergembala hikai ngi ketin belai ngi nut banong. Ku pa jongi pa hapeneng long Long ka bukhu teng teng chumi. kan wan ka hima jongi kan long ka mon jongi a ka kandau pa hapeneng. Ai ingi menta ka jing bam jongi ka ba halai ka Sengi. Bertema Maaf ingi agiring kang jungi. Kumbangi rungi maaf ikibales niu ingi. Wadi alam ingi syaga jing pencoy. Henry to pelaj ingi na kabas niu. To pelaj ingi kerpan ko terai na gajing sniu baro. Ha gajing sebun jome to ai jing sub jing sanya gi sngi jongi. Kenang ba na jing rabat jing snei jome ngin laj barobon na kapop. Pangin yo jing ada na gajing jenjar baro. Kat bang idang ap kmi lenti ya gajing kermen bakoi. Banjing wan pan jung nong penim jung iu Jesu Christ. Namar ka chumi ka long ka ima. Ka chumi ka por par ka burong. Junom la junom. Putrai Jesu Christ me belong ki apostol jung me gajing suk ngai happy. Gajing suk jung nga ai happy. Wat pe jung pop jung i rei jung e jung balang jung me. Pada jing sebun jung me to aya kaya gajing suk meteli ka wei kat kum ka mon jung me. Mame uba iman basen syar junom la junom. Amen. Ajing suk jang utrai kandon barabor rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Ni terwai kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Kukun lang brod jung ublay. Mi bakin no ki pop jung ka pertay. Tus nga say. Kukun lang brod jung ublay. Mi bakin no ki pop jung ka pertay. Tus nga say. Kukun lang brod jung ublay. Mi bakin no jung ka pop jung ka pertay. To ay jung suk yangi. Hakmi ukun lang brod jang ublay. Hakmi ublakit no yaki pop jang ka pertai. Suk itu yaki balakot si kajing kawai jang ukun lang brod. Kan rat ngam long sung hok man rung apo ying chunga. And ray shuang tan kak tien. Man sim chunga kan satyai.
keselalai pupra ke komunion musim o Yesus jonga ngangis kem pamidon teli ha ke sakramen bukudam paduan ngai jami nalor ki paro bat ngatrang pamenwan hapo kemensim jonga namar pamenta kumli ngamla ban pianyami ha ke sakramen bakui duwan hapo kadunut jonga ha ke jinglong mensim ngapianyami ha kadunut wat ngapenyaso ilade batmi wat sya pangan klasu nami Tungin ya duai. Ni la yo priang yang jen ai jong kejing maya bakentang. Pangikir panrit ko trai. Pagata ya kabau kun jome ulah hukum yang i banle. Ha kejing kan mau yo. Kan ya lam yang i sya kejing roy ha kejing i. Dau kres utrai jong i. Amen. Trai undon rengkat bat pi. Ringkat berbiru Lay badon bor baron kerkuy pi. Ukpa baru kun baru mensim bakuy. Amen. Balai suk hagajing jong ukres. Yesus yau play kejing duai hau jisab bukui kasla kendai pusau o jisab bukui ha kejing jong chumi Ya Chumi, Nangkepan ini, Banyadai, Dagat Chumi, Rasimrat ini, Bertis di Betlehem, Kami Jumblay, Berkacing Ikpa, Dakapan Milakudup Nung Jisu, Yagerpan ini, Bampek Isnei, Yakacing Pateng, Kapal Jisu Layo, Dalakasnam Godor, Banyarap ini Akacingam Chumi, Dakacingam Godor Chumi, Nong da Gunung jumpi bakut Dudayu pajpa palajit Jumjus Upa Baspune, Tusma, Nakam Jumjum Bakla, Pecong Cincat, Gunung Da Berbor, Nakai Padang Chumi, Wisni, Hari Cingile, Berkebor Kecingdum, Berkembang Melakukan, Berkendung Jisu, Nakacima Cingat, Menca Cicaru, Balang Bukul Iblay, Nakacingam Cingashu, Benakacing Baro, Tukudup ini Iblay Pa Iway, Akajisma Cingum, Kumta, Nakacingushan, Duksa, Nakacingam Cingum, Ina Hok, Babenyap Hok, Benyok Jungsuk dan Cukut, Amen. Kaburom haukpa merukun merhau mensim bakut Bang Kong Cukta, Berbor, Junam. Amen. Donut bakut jam Jisu Usnei, o Joseph bakut Anta Cungi, Kumaria kunai rapi Kristan Tudara Minta Cungi, agak teng Amen.